Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kubli pi baro kini kilong ki khubor bamta kasngi. Ki pulit jongka West Khasil District ha kasngi ba ar kilasan ran ya oka crime scene unit bat ya ki kanhun kena unit dog squad ki bela her sya meniar ka jaka ke balaja ka jingsha syo bat syalute ya ki arngut kinohikai ka rangsa para secondary school ka balaja ha ka janmit jongka lasngi blai. Hadin baki pulit kila pendap nadong syadong ha kaba yadai bat ka jingto kit ha kane ka jaka kila rano ya kamet badang sa jong uti arsang ma bat unohi kai ubalaklat no hasyan ha ka jing syatombor ha ki runar bat banle ya ka post mortem ki pulit kila labru ya ka thuk bala pendon kam dagini ki arngut kinohi kai kabala kelon haru surok. Hadu menta ki pulit kidang penlong ya kajing tokit kaba benia bahalor kani kajingja bat bantuet tenge ya ki runar ki badon keti ha kakam lute bat kakam penya beriu.